Enya roh bad en pindon bora man la kapor. Ya ka sakramen pitang keduan berbalong belai. Enya roh bad en pindon bora man la kapor. Ya ka sakramen pitang keduan berbalong belai. Ka burom hau pa hau kun bad men sim bakui. Wa lalong wa meningkong kuju mentak berabo junam la junam. Amen. Padrai Jesu ngis ngamu ya me enya roh ya me mane ya me. Naga binda ka jindon jo me hagane ka sakramen bakui ta haga duai. Kujisu agane ka sgi ka basan jo ka jinduai novena. Iwan shame da ka bakar padrit na do ka donu. Pamendup shimdi pura igi vai pai vai. Pamenam pinurlong ya ka jinang nur jongi. Pat menam pin seizo ya ka jinduai jongi. Pangindup dan bara bor bat me kujisu. Iduai lo pang naga binda ka longing nam sem jongi. Naga binda ki bapa ki bashita. Iduai naga binda ki basakama. Pakin kelaka bamud. Kam dame iduai naga binda ki nompo. Pakin dup Yosno jaga sur bakot jame pan kelaka bamud. Kumba uyanis bapti sudah pertahari kenja. Naga binda ka jinggalaka bamud. Pan krai ek lindi naga binda unam pen jisu be hagne kerlikma katbangi iduai rible hagne ka por menang pen sle hangi haka ju kata ga jingat pagin dup la ben paishame kum juru gira ben kring ekibai shaga jingir ka jame sashasi karko kardo yaki inga sembala jot bala pra pat bakin dup la ben pai no shame ko jisu da ka jing sneurit kemensiam karko kardo pat pen koi yaki bapangi bashitam ki batia haki hospital hakane ka por jaga Christmas bakin dup kin dup la ben pai shame pan pai shaga jingir jame sashasi naga jing shitam naga jing jar ki joki karko katrai katbangi duai but belong egane ke jing duai hakane ka por ai ka bor jame na mai kya karo joki En sim na kanam bar ka pasau in ruai ardkot. Kerteng upa udukun amen sim bakun amen. Putrai pun kloi boblei tuan banirap yenga. Ka buram haupa ataupun amen sim bakun. Memang pamenikong jumentar barobo jenam la jenam amen. Yusim ken radu bangsawan alingin yamane.
Pada
rit. Unang yalam nanti jongi u kunlang broad ba klem tho dak. Urung nagabantai jongi pelapan long kum ubal kisadek. Ulang dok syabom jukut ba junom la junom ulong usim jong kahok kapateng jong kam don jingkut. Kasur basyan kapar kelenjing dumyong di kasam enbang Sergi wadum di twetin syai jisu wapan mentabang Ukun lang pronang neku yewan yusis payukun menri Indah umat di selsi Jung pule na kitab Isaya nang tulupa nang arpuar dekat arpuar. Dengan bu yau syabi kayeng udabit halor keterpeng jong u. Lada un pli enom don bakang. Lada un kang enom don bapli.
các tiền trong trai ni songu yau blei Komen kapara hari kesengi kepesan trong novena Christmas ka o antifon kaba ngi sadwai mata kesengi kedai sapang ushabi trong ukun udabit ti kejing puson hari kesengi ru kedai halor kane kaba ublei ulai tu lupa lengba u prophet trong u Isaiah sa sisien ngan ong yakini ki ketien nakane kedukhat dengan bu yau shabi kayeng udabit halor ka terpeng jong u ai ushabi kay kajinga day bat kayeng udabit bat kajingmut jong ka terpeng bat mano une u hangkane kedukhat arpu ar kani ngini apuson ha kani kesengi ushabi ha kaying udabit namar uni umisaya ya uba ladep ya tu lupa uwan nakane kaying kasem da kabaong na kaying kasem udabit kamut ya uta hauba ya une ushabi en sa ai wan nakaying judge im but haba wan nakaying judge im kabamudru ba uday us im dengi ya une us im ya uba ublay ulaong uday u Emmanuel ublay syongsa badngi ya une ngi penkre ban pediang ha kad unut ke jungi hakane ke Christmas kini kijing puson ha kane ka snem kilong kiba compare nomar na kawe ka snem sya kawe ka snem ni don kam ban kampen bha ya kajing pen kre ya kajing wan jong trai kajing wan na kaying udabit kamut kajing wan na ying sim tekane kajing bat ya unu shabi kabor jo unu shabi ka syong ka terpeng jong une ukun sim bat lada ukang enam don bapli bat lada upli en om don upan khang kawmut kum haparing yong absolute power mut kaba kabor jong uneus im kalong nadong syadong haka kitab jing pen pau ngin sai puson ru kabaya day ya kaba ya day bat kane ka khot arpuar jong u Isaiah lenong arpuar nang taha kitab Isaiah sapuar nyau ngi sembiang kumne Isaiah sapuar nyau ngi sembiang kumne ngan pule api sedang na ndriu ngalatung yapi ban penpet ya ki khmat jong ki ba matla ban pelait ya ki koidi na ka bendi bat na ka patok pok kendeu ka badung di une usim uwan ban le yakine ki kam ban penpet ya ki khmat ki ba matla ban pelait ya ki koidi na ka bendi ban pelait na ka patok pok kendeu ka badung kani ke jingwan jong ujisu takapa ulah kongu ya ublay ukpa ban sim ya ka jinglong breu kani ke jingwan jong ujisu ulah batai yalade ban pen itu ya ukpa ban pen pet ya ki khmat jong ki breu pakindup yo i ya ukpa ujisu ulong haki gospel
lada pi itu yanga pi tip yanga kemudian pinsa itu ya ukpa marken mau Philip ula ong ha Jisu ko kendrat tu pen i hangi ya ukpa tu ula jubab ara pilai i yanga pilai i ya ukpa te kane ka kitab Isaya kala urlong ha Jisu ulawan ban pen pej ya ki khmat ki bamat la Tengi dah kebangi i yau Jisu, dah kebangi itu yau Jisu, dah kebangi priang yau Jisu, upen pli ya ki kemajengi ban yo i yau kepa. Nangta ki jaj benru Israel ki ap kemi lenti yau tau Mesaya. Kajing ap kemi lenti jongki ban wan uta Mesaya. Uta Mesaya uba maki ki kemi lenti unsa pelat yaki na ka jinglong mrau na ki bor sensar jongki we pat ki sim ki bala sensar halor jongki ha kum kene ka por ba la khai Jisu ba la don Jisu hasla pertei ki Israel ki sya ban ben namar ba ki hapo ka jing sensar jong ka himarom gentil de namar kata ki ap khmi ke nyau tau Mesaya re une Mesaya ulawan ban pelaj ya ki koidi na ka benti ni baro ni don hakabenti lada ni don hakajingdum ni don hakapatok pok hendau ke badum de une utrai u Emmanuel u Jisu u Mesaya u Chris uwan pan pelaj jangi nakane kapatok te u Jisu hangni uwan ban pelaj ka kerteng jong u Jisu u Mesaya kade don jingmut hangni nangta kajing pelaj jong une u syakri jong Yahweh ha kane ka lenong sapuar kitab Isaya keren sapang usyakri jong Yahweh te une usyakri jong Yahweh apa uwan man pelaj ya ki breu nak patok pok hendau badum kapamut ba andau nu Jisu uwan apa yalade umi pat mo haka kitab history jong jutang wat mai bala tho haki gospel tingi isem bat ngi sngau ba u Jisu ulami pat te dakapa u lami pat yelade lami napok hendeu lami pat une u Jisu bat ulah kular hiru dalade dakasintur jung u pa unsa penmi pat yangi kene gicing kermen gicing ai jing kermen jung blai yangi nangta Isaya khandai ar ngi pule ki breu ki pala ya ha gicing dum kila yu i gicing sai ke bakrau hakito ki pala syong hakari ke badum tiu la phalang jing sai ke ba pernai kemudian ke ba syong ha kari ke jing dup kim yo mat ya ke jing e ukpa te u Jisu uwan ban long ke jing sai ban pen i yangi ya ke jing e jong ukpa haba ni don ha ke jing long koidi ni don ha bendi nim yo i ya kajing i jong ukpa re u Jisu uwan upen itu upen syai ukpa ulong kum nuksa ya kajing batai jong Jisu ya kata kajing long jong une ukpa ni pule ha ka gospel kat kum Lukas long ka pakat kendai iken mau utu ukpa ubayai ap ya ukun ubala pet jengai na yeng tu pa u ap bat anda wan pai ukun upiam klem don jingkli kendiat ru shano ulapet te hakane ka Christmas ka pamantau snem ngawer yangi iwe bangin dei pai sha une ukpa upa ap yangi ban piam tu Jisu u le ya kata dia ha kitab jing pen pau lai nyau kaneka jing tho sha u angel nong pet ya kabalang ha Philadelphia
Mengepule jis hangne ude ujisu bal labatai yakine ha une Yohanes apostol ke ulah thok humne ha angel no punya ya kabalang Philadelphia to thok humne ubakoi bat ubai shisha ubadon ya shabi jong David uba ple bat omdon uban la ban khang uba khang bat umdon bala ban ple te halor kene kwa ban ong kumne kajingmut jong kane katkum kajing batai jong bid wong kumne kini kinong batai gospel jong kabalang wong ya kane kebamut pa ya ki bari jong ka an blai la pli ha kiriunget henry pat la khang ha yakito ki bom nge da kabor jong ukris hi maruway kemud une ukris ubadon ya kane ka bors im bat une ushabi ude ushabi jong kabalang kumno kalalong ushabi jong kabalang ningkong namar ukris udon ya kabor ke bahakli do ha po kabalang uba pli ya ka kerdop jong ka jing pen im uba pli kerdop jong ka jing pen im bat haba ula pli bat umdon ubala ban khang ya kitu kibalajit jong u mudi tu kibalajit jong u ka jing khang na ka pantai jong ki ka pli bat onum don mono bala ban khang nang ta ushabi ha kabalang ha kene ka perthei la IT da une u Emmanuel halor ki apostol bat ki syakri jong u kene ke jing batai jong uwe u lengdok pakerteng u George Leo Hedok batai kine ti unik sabi idon ha kabalang ti ban pli ya ka jing khang kabamut ngin sayo ya kijing ai ban pen im kini kijing ai ban pen im kidon tang ha kabalang ha kabadon kajing khang tang ha kabalang bodon kene jing khang namarba nimla ban pli ya kano kajing khang da kabor lade kumbadon kibaong ba lada nimdon ha kabalang kaba ujisu ulabu ulaseng ru ni lai im ngaong em tang ha kata ka wei ka jing khang bat tang ha ka wei ka sem ngin sayo jing lai im te kane ka khubor ha kane ka Christmas ka pamatau snem ka long kane don tang ka wei ka jing khang badai ujisu bat don tang ka wei ka sem ba don jing khang bat kata ka de ka balang ba marway ku jisu ulabu om syam don bun jingkhang ba om syam don bun kisem ki ba ujisu ulabu don tang kawei tin mar kata ni baro iwei pa iwei nimla ban laj im klem dapun kam ya ka jingkhang ka ba don hak pok kabalang ka jingkhang jong ka jinget how kris ken tu kris ulabu nakapata jong ni iwei pa iwei tang kawai ka jing khang jing pen im mauhi ude kata ka jing khang ka sem lang brot ka don tang kawai ka sengi don tang uwei ubenai nakabanta ka perthei barok kawai kini kimat ngakwa ba phinya puson hakane ka sengi basan jong ka novena Christmas ni don tang kawai ka jing khang don tang uwei ukris don tang uwei ukpu don tang uwei u Emmanuel ngimla ban phia iau ngimla ban don bun kisem bun kijingkhang kat kum ka jing tho ba khoi ka don tang ka wei ushabi don tang uwei la ai tang ha ka wei ka sem bat ngi hap ban penon kam ngi haban rung long ba ka ne ka jingkhang bat kumbang ong don tang kawai kasni nakapenta ka perthei pe ya ka mariang jongi don tang kawai kasni nakapenta ka perthei nang ta planet perthei don tang kawai kasni don tang wei benai den mar kataru
ya ka jing im jongi ki ba shong hakan ka perthei hakan ka planet perthei don tang ka we ka singi usngi jong ka hok bat don tang we bunai bat don tang ka we ka sem tinga penkut de kini kitin ban pen perkhat bat pen puson ya pi yau shabi haka yeng udabit ya upa kadon ka terpeng jong Immanuel bat ya ka ne ka jing khang tang mo u bala ban pli wat tang mo u ba aibor hano ban pli bat ban khang Yohanes arpo arpwe arpulai hipule pinsem ya ka jupa jong Jisu ba ulai hangi iwe pa iwe ko trai Jisu kendrat akan ke snem ni IT hame ya baro ki khun ki jong me ki bala yo rung hakan ke sem Henry Kim Shem Sut Nyeu ba ban wat bat penon kam ya ki shabi ya ushabi ba melabu hakane kasem ke jongme mar kata ta ke jing snei jongme ni IT ya ki baro khamtam ki long ying ki ba don hapeng ke jing bom ya sngotu jingmut bom don jing ya map bom don jing ya eat markiliang jing ya buram markiliang jing ya perkhat lem markiliang ya IT ya ki hakane kapor hakmat jongme hakane keduan melong blay ba im pan mi yu i yak e baro dan markata IT yaki hame kitu ki badan haki hospital ba pang ki basitam yakiru ya IT hame hakane kapor ya kitu ki ba wat ya ki kam ki jam pan kersan ya kaying kasem ya IT hame kitu ki badan ki jingpang jing sitam khamtam ki ba wat ki doktor kila ino yaki ya IT hame nakabanta kitu ki sijur ki sikurim ki ba ap khmi lenti ya lagi jong ki khun ki kti ki ba slam hadin bakila ya thoru ki pat yo ya lagi jong ki khun ni IT hame en yo roi try Jesus Christ jinom amen. Ini yang sim gas but lengkot. Wan ban suspa ini go blay beton bor baro. Wan ban suspa ini go blay beton bor baro. Tu pai ki khmat jong me sangi bat ngin salaj im. Tu pai ki khmat jong me sangi bat ngin salaj im. Ka buram hau kpa bat hau kun ha man sim bakoin. Tu pai ki khmat jong me sangi bat ngin salaj im. Tengin sim antifon ba arpo terik. Ko shabi jong udabet bat ko bor sensar jong kaying Israel. Mame uba pli bat omdon uban khang uba khang bat omdon uban pli ale ban yalam no yaki koidi nakabendi badum bat nakaserngeu jong men sim jong ayu try ka yarisa ka kwenu play unong benim jong Batin ku ala jing Yesus
hai yang sekan tifon ko shabi jong udabet bat ko bor sensar jong kai ying Israel mame upapli bat don uban khang bat anom don uban pli ale banyalam no yaki koidi naga bendi badum bat naga serngeu jong kai jing ya jong in the twai Tupan keloi ke try berwat slam shoe wan ra ya lagi jing rap na pining. Kenang ba ni ki ba ngej bet kermen ngin yo ke jing pin im ta ke jing wan jome. Me uba im uba sensar junom la junom amen. Ko try to ngap isnei ke jing duai junga ke jing perta junga kan boy seme. En ya ro yo try Nis nyamu yau play. Kau buram hau pa betul kun taman sim berkuit orang ba menikong ju tar baraboy junom la junom amen. En ya ro you try Jesus Christ junom la junom amen.